Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hap ka samlakan the naka ying ban rumala khlat hasian kawe ka samlakan the ka badang arflais nem karta kala yapno hadin bakala hap na kawe ka ying bun mala hakaba kala hap na kamala ban rew hakathan bamuni maidan jong kanong ba guwati hakasi sajan kane ka jingji kala ji hakabenta jong ka suban siri government apartment hajan jong ka government press habamuni maidan kane ka brew kala hap haka kamra bah rubi jong ka tega ying kane ka brew balaya latip kerteng kum ka tangsi ke sangma ka badai na ka jala meghalaya ka pun ki slipa bat ka pelapisa jong ka layuk kurup na ka tega jaka balaji kane ka jingji kinong song snong hakane ka jaka kilayathu bahadin bakalaji kane ka jingji disijur ki basa hakane ka ying bun mala kila pet hadin baka jingji kala debji utrai jong kane ka ying bun mala natip kerteng ku unajum hazarika ubala aiwa ya kane ka kamra syakite ki sijur ki pulit jong kan nongba bat ki kenhun jong ka forensik kila les syaka jaka baka ne ka jingji kala ji ban sedang ya ka jingtoki umpat lak sati bante lakane ka brew ka hap ne em na jrong jong kane ka mala ki pulit kala penlong ya ka jingtoki ban lap ya ka jing sisa hato kala bandai ka jing pendukut jibor yala ka jing imne kadai ka jing hap la jong